Kumba 7,25,000 ngut lah ban pynphai ïeng noh ka ri Amerika ïa ki briew ba dei napoh ka ri India. Mynnin ka sngi 104 ngut la pynphai ïeng ka Amerika ïa kiba dei napoh ka ri India. Ïa kaei kaba u Donald Trump uba dei President ba thymmai jong ka ri Amerika um shym la don mano mano kiba lah ban ïaleh pyrshah halor ka rai jong u, kaba u la dep ban soi ïa ki kot ki sla ban rai bad ban phah leit phai ïeng noh ïa baroh ki briew kiba shu leit sah be-aiñ hapoh u pud u sam ka ri Amerika hi baroh kawei, ïa ki briew ba la wan lyngba ki ri bapher bapher jong ka pyrthei. Katei ka rai jong u Donald Trump ka long kum ka kular kaba u la khlei ha ki nong Amerika ha ka por ba u dang ïalap election ha u snem ba la dep. La sngewthuh shai ba da ki lak ki lak ngut ki briew ba dei na kiwei pat ki ri ka pyrthei kin sa shah ban pynphai ïeng noh ha kine ki sngi ban sa wan, ynda la dep ban bishar lut ïa ki kot ki sla jong ki baroh. Ka ri India ruh ka dei kawei na ki ri ba don lang ha katei ka thup kyrteng jong ki nong India kiba sah hapoh ka ri Amerika ba kan pynphai ïeng noh ïa ki briew jong ka. Ha kaba mynnin ka sngi hi ka dei ka sngi ka ban nyngkong eh ba ka ri Amerika ka la wan pynpoi ïeng noh ïa ki nong India ba sah be-aiñ hapoh ka ri Amerika. Katkum ki jingtip ba kham bniah la ïoh jingtip ba dei ha ka 4 tarik mynta u bnai ba ki bor ba dei peit ka ri Amerika ki la mih napoh Texas ban pynkit lyngba ka liengsuiñ shipai C-17 jong ka ri Amerika ïa ki 104 ngut ki nong India ha kaba dei mynnin ka sngi. Katei ka liengsuiñ jong ka ri Amerika ka la wan poi ha ki bynta jong ka jylla Punjab, kata hapoh Amritsar, ban pynhiar noh ïa baroh kitei ki 104 ngut ki nong India kiba la shu sah be-aiñ baroh shi katta hapoh ka ri Amerika. Napdeng kitei ki 104 ngut, 79 ngut na ki ki dei ki shynrang bad 25 ngut ki dei ki kynthei briew. Bad la don ruh kiba dang don hapoh ka 18 snem napdeng jong kitei. Haba pyrshang ban wad bniah shuh shuh la ïoh jingtip ba 33 ngut na ki ki dei napoh ka jylla Gujarat, nangta 33 ngut napoh ka jylla Haryana, 30 ngut napoh Punjab, ar ngut napoh Uttar Pradesh, iwei napoh ka jylla Maharashtra, bad sa iwei pat ym pat shym la ïoh jingtip kaba thikna i dei na ka jylla aïu. Ha kaba ïadei bad kitei baroh ki 104 ngut, na ka liang ka sorkar jong ka jylla Punjab kan sa peit bniah ïa ki la ki don ne em kino kino ki dak ne ki jingthoh bria ba kitei ki briew ki la don bynta ha kino kino ki kam sniew ban ïoh ban phah leit noh pat de sha la ki jong ki jong ki jylla kiba ki la wan. Bad kawei pat kaba kham kongsan mynta ka long ba ki bor ka ri India kin ïoh ban wad bad ban kylli jingtip shuwa na baroh kitei ki 104 ngut ba hato mano ba don bynta bad ban lam lynti ïa ki ban ïoh ban leit rung be-aiñ hapoh ka ri Amerika. Katkum ki jingtip napoh ka ri Amerika ym duna ïa ka 7,25,000 ngut ki briew kiba dei ki nong India ba ka ri Amerika kan sa phah ban leit noh sha la ka jong ka ri ha kine ki sngi ki ban sa wan, ynda haba la peit bishar bniah bha ïa ki kot ki sla jong ki baroh. Dang ha kine ki taïew ba la dep na ka liang ki bor ba dei peit ka ri Amerika ki la pyntikna ba 18,000 ngut ki nong India kin sa shah pynphai ïeng noh ha ka wat kaba nyngkong, namar ka jinglap ïa ki ba kim shym la don kino kino ki kot ki sla ban pynshisha ïa ki ba ki long kiba bit bad kiba dei hok ban sah hapoh u pud u sam ka ri Amerika hi baroh kawei. Kyrmen skhem ba katei ka jingshim rai da ka ri Amerika kan ym ktah ïa ka jingïadei paralok hapdeng jong ka bad ka ri India, khamtam ha kane ka sorkar ba thymmai ba mynta ba la ïalam da u Donald Trump ïa ka ri Amerika.